Ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jingyu puli ya ka kitab jingpen pau ka wei hadin ka wei kalenong menta ngilai poi sha kalenong ka papra ya ka bangini puli tang ya ini imat iba khniat ka baong ka jing sngap jar ka ba shiteng kanta habneng ka jingyu puli ya ka kitab jingpen pau kalenong papra khamtam e ya ka dokhot ka ban kong ka de ka jing peteng ka jingyu puli naka kitab jingpen pau kalenong ka ban riu shapang ki nyou tuli ki jing pendai ya ka ba jisu la pli ka wei hadin ka wei kini ki nyou tuli ki jing pendai ngakwa ban pengkemau sa hisin ki thau ya ki history ki badai ban pendap hakani ka perthai nadu pela seng ya ka balang hadu ka jingwan asin uji sukris kini ki nyou tuli ki jing pendai 7 seals pengi ong ha ka tin Norway ka jing pendai ka ban kong ka de ka phashi bangila dep pani pli shapang ka kulai bali nangta ka jing pendai baar ka kulai basau ka jing pendai ka balai ka kulai bayong ka jing pendai ka basau ka kulai bali ptho kini ki kulai ki ba pherong ka wei ya ka wei pan ka tho ya ka jingyai lanti jong ka balang na ka wei ka spasnem shaka wei ka spasnem ya ka ba ladep ban pendap nangta ka jing pendai ka pesan shapang ka duan bat ki mesim plasha peniap ya ka bangladep bani puli ka jing pendai ka ban riu ka bakran shapang ka jing khnyu jumai bakrau ka jing klador ka sngi ubnai ki klur ya ka ba ngala ban ong bangidon ha ka ya jong ka jing pendai ka ba riu hoj hakini ki khnya sngi kadon ka jing khnyu jumai ka bakrau ha Myanmar bat kumtar ter nangta ki jing klador ha ki babun ki banta ya ka ba kini ki dak shin kin ulong hadu ka sngi ka jingwan asin ka jong uji sukris jing pampau klonong bapra ka khot ka ban kong ya ka bangini puli ya ka jing pendai ka bahnyo bat menba ula pli ka bamut uji sukris ula pli ya ka jing pendai ka bahnyo kalalong ka jing snap jar habneng kumba shiteng kanta hato kandon shisha ka jing snap jar habneng tang shiteng kanta tong ni khen ya ka ni ka jing khen katkum ka kitab jing khen kalanong kha saw ka khat life saw Ezekiel kalanong basaw ka khat ka ban riu habangi khen ya ki kintin jong ki jing i thulpa ken mau ba ka shisngi ka yang ya ka shisnam ka shisngi ka don alpasaw kanta nanta shisnam ka don laispa riu phosngi katkum ka jing khen ya ka jing i thulpa ha ka tho ka tar jong ki jiu de laispa riu phosngi la de divide da alpasaw ka bomot shikanta kalong khasan sngi shiteng kanta pat kalong nyosngi shiteng ne shitayotam habaong hangni kandon kajing snap jar habneng kumba shiteng kanta kabumut shitayotam balai bakandon kajing snap jar habneng kumba shiteng kanta kadau kolong ba kipat angel kibadon habneng kinwan hiar bat ujis kris sha kani kaperthai hoi ka Bible kelakran syai kat kom ka kitab jingpen pau kalanong basan ka dekat bakat wei ba ka jingkhen jong ki angel balayo snow ya ka tin sama shibun ki angel baro sodong kata ka khet bar habala khenya ki kalong shipho hajar sin ki shipho hajar bat ki hajar sin ki hajar kadai ka jingkhen kabamla banyo habau jisu la pli ya ka jing pendai ka banyo kabamut ulalong upala kloi ban wan her syak ni ka perthai rangkat bat ki angel ki kenhon ba kabeneng kala kenja bar haba ka Bible ka ong shiteng kanta hadu kumba shitayotam nengkong Thessaloni kalanong basaw kad khat khat riu khat nyo ka Bible ka ong kumni na ba utrai hi unwan her na beneng
bat ka jing risa da ka tin sawa u anger rang ba bada ka turoi blai ba kitai ki bala yap hau Chris kin ya mi pat shwa Matthias kalanong ba apsaw ka khot laipo ba laipoi anda kumta te kadak ukhun ubriu kan pau habneng bat shushu ka Bible ko ong wan ukhun ubriu hakil o beneng da ka bor ba ka borom ba kraw un pha no ru ya ki angel jung u da ka jing sawa ba kraw ko turwai bat kin ya lumlang ya ki bala jit jung u na ki saul air nadu ki bakut ki beneng hadu ki bakut jongki tai bau ble un kurku ya phi wai pu wai lang ba ka ni ka khobor ka balangkot na ka ta ka borom jong ble amen. Ngingi skem bagi khubor kilong ki bashay tu ai ba ublay un kurku ya phi baro sngob ha banai but dien ni khubor na ka ni ka channel sngob ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni ki jing pentem nada fidan ki no jing kili sngob ha ban text ha ki comment section na ka benta ka buram ublay amen.